India Mingi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Ki Pulit ke Rajasthan ki lapha jingtip shawai brio Pynsangeh no ka baya tho shong Kurim hadin bakatnga jong u kalalit Ujor Shah ka Guda Malani Police Station Habar Mer District. Katkum bujinget hu Inspector ka Guda Malani Circle Urama Dhaka kani ka longkmi bekerteng ka Priyanka kra Ujor bu tengah jong ka ulatmu banya tho shong Kurim shawai pat bahadin ka jing Ujor jong ka tengah lapha jingtip sha ulok bambet banya shong Kurim biang ithu Dhaka. Kini syujur ki lapoi kha hadin ka jing ya linti ka prasnem bakat kum bajing itu ki Pulit uni brio baladep ya tho shong Kurim shi snem menshwa ha ka jo ka por ki Pulit ki lele chisnong mukhawa ban tokit ya ka jingja hadien ka jing Ujor jong ka tiga longkwe ka Priyanka klaya tho baklakwa shong bat utnga u Shravan Kumar ndrei Kumar ulakwa ban mi no na yem bat ya tho byang da ka wei pat khlem da palat san shi eng bat kai tho ki Pulit ba ka ni ka lok klaya tho ru ba ulok jong ka ringkat ki kyaw ki thau Kurim kidan ka jing ya ka ja shi yen shi sem ka blak no ru ya utnga jong ka bat ki kyaw ki thau Kurim ki bakta kti ya ka namar ka daure